sian pat ngapadang sobha bat ngai ku beli pi baro ki paralong bat ki para bengen ha ka kerteng ka batyang tam ka jong tra Jisu balong nong penim bat nong sil spa ba ye de jungi ti ha kri ka pon ngi ban ye pet sa ka wei pat ka bentana ka tin ka jong blai bat sa ka wei pat ka phang ting ngai scam ba ka tin ka jong blai ha ka ni ka por kan yo ban ker khu bat kan yo ban long rekan bat kan yo ru ban ai ka bor nga bat yang hilang baro da ka bangin pelet jingbon bat da ka bangin yo ban pusan bat ban perkhat bha ba ka ei ka tin ka jong blai kan yo ban kren yangi ha ka ni ka por ka ba menta ti haswa bangin yo ban ye poi sha ka ni ka benta bat sa ka wei pat ka phang ka bangin yo ban wan ra ha pading jungi ha ka ni ka por tungin yo ban pendam shwa ho blai ha ka jing duai atra Jisu be iet ngwan bandam rat iki slachat ki bakoi ki jong mi ken pa ha kan ka por ka bamenta kan Jisu bakodor bangin yo sei sien pat ban yeshem bat ki paralok bat ki para bangai ken try Jisu be iet ki be yo ban pen bat ban sngap ya kan ka tien ka jong mi ken Jisu bakodor try Jisu be iet ni aingo ya mi ka ba mi ken try mem shem le ino e ka jing im ka jong i ken try ni long kum ni kum bang ni long ken try de ka jing ie ba ka jing snei ba ka jing lam lenti ka jong mi ka jing im ka jong i Jisu bakodor ngai ai bor ngi ken try Jisu be iet ya ka bang nang la ken try ban im ka jing im ka bai de dor ba ka mon ka jong mi ba ban le ru tang ya ka mon ka jong mi ken try Jisu be iet ke ei ken pa ka bang ngi le ken try Jisu bakodor kan dalong ken pa ka ba mi ken try Jisu bakodor men di yo ban ker khu ba men di yo ban norakat ken Jisu be iet bat ka ei ka bang le bat ka ei ka bang ngin try bat ka ei ka bang ngin ya ba ken try kan dalong ka ba mi men da ya haswa ka jing im ka jong i ken Jisu bakodor kham tam e ha ka ni ka por ken try ngin si yo ban snga ba ban cha skor ka tin ka jong mi ayu ka don ban hikai na ka ban ta jong i ha ka ni ka por try lo ran kat nam ta ka wei pa ka wei ka man sim ka bakodor ken try ka ban yo ban snga ba ban cha skor ken Jisu be ye ngai scam ba ka tin ka jong mi ha ka ni ka por ken try kan yo ban su thiet ai ki dok no de ka man sim ka jong i wei pi wei baro ken try khanang ba ka jing im ka jong i ken try kan long ka ba janai ha khmat jong mi ken Jisu be ye shem ken pa nga da duai nga da pen kan tang ki ti ba dan por ki jong mi ya ka tin ka jong mi ka dok no de ka man sim ka jong i bat kham tam e ya ka por hi ka barang sa baro nga da duai nga da pa ni ni baro de ka jing ha ka teng ka jong mi Jisu nong pan em amen desa ka wei pat ka phang ka bangan yo ban wan ra ka ni ka por ba ban ya kren ban ya pusan ha ka ni ka por ka ba manta ka dei ka jing map khlem ka tang ba ka jing map khlem ka tang ba ka jing map khlem ka tang ba ka ba mun ba ha ba ngi map ya no la ka long yi ki ba yin ki ba sem la ka long ya no ha ka jing im ka jungi ha ba ngi map ngim dei ban pen mi pat ya ka ni ka ken tien tang ba namar ba ka ni ka ken tien tang ba ka dei ka ken tien ka badang don ka ei ka ba sa kun bat ka ei ka ba don chalendet ki jingmut ki jing perkhat ki jungi don ki briu ki ba ong ba ha o ngan map yi phi tang ba habangi penmi ya kan ka kentin tang ba kamun bangi dang don ke ei ka badang sop ha ka dok nut ka jungi ke ei ka badang sakut ha ka dok nut ka jungi ya ka jing ma ka jungi lani ya kata ka jing penmong ka jungi ya ki wei pat lani ka jing pan map jong ki wei ha ba ki penmong yangi ladangi ong ba kadang don kan ka tang ba kamun bangi pat map ken da ka dok nut baro ba da ka men siam baro ya kita ki bapan map nangi namar ba ka tin ka jong blai kam sim la hika yangi ba ngin no map ya ki wei pat ho ke dei ngi bingin map ya ki wei pat bat ya ka ni ka benta bat ya ka ni ka phang an yo ban wan ra bat ka ei ka ba ka tin ka jong blai kan yo bat ka ei ka ba ka tin ka jong blai ha ka ni ka por kan ai jing sneng bat kan long ka nuksa na ka benta jongi haba ni don ya ka ni ka jing map khlem ka tang ba bat ya ka ni ka benta ngin la ban shem kat kum na ka gospel ka jong Matthias na ka lenong ka ba khat phra ka khat ka ba ar ko wei bat ka ba ar ko ar ka tin ka jong blai na ka gospel ka jong Matthias na ka lenong ka ba khat phra ka khat ka ba ar ko wei bat ka ba ar ko ar ka tin ka jong blai ka ong kum ni onda kum ta ulawan u Petros ha u bat ulo ong ko try ka no sin ba uparalok jonga ulle pop yanga bat bangan map ya u hadu hinyau sin u Jisu ulo ong ha u ngam ong hami hadu hinyau sin henrei hadu hinyau po sin hinyau po sin hinyau kata kade ka ba u Jisu u hikayangi bangi de ban map ya no ki ba penmong yangi kumba uni u Petros u
usenran jong utrai Jesu wan ban keli no utrai Jesu ba kat no sin ba ude ban ma ya upar lok jong u ndrei ukeli u Jesu ong hinyo sin ndrei u Jesu ong kam dei tang hinyo sin ndrei kadei hadu hinyo po sin hinyo po sin hinyo la dangi intu ya kata kamut kadei yang ni shibun bangin ma la kanu sin baki lepop yang ni laki penmong yang ni laki pensusi yang ni ha baki pan ma ni dei ban ma yaki kadon arteli ke benta ha ke baya dei ba kani ke jing ma klem katang ba ha kani ke por kebangangan yo ban wanra ke benta ke beningkong ke dei ke jing ma ke bakelet no yaki ki bala dem ke jing ma ke bakelet no yaki ki bala dem bon sin ha ke jing em ke jing ni kum ki beriu ha bangi lama ya no ki balek pop lani ki ba pen sosi lani ki ba pen kuslai yang ni lani ki ba pen mong yang ni teng habangi maap yaki ho ni ong ka kentien bangi la maap yapi Henry kandon pat kapor ka bangi kan mawi kita ki pop ka baki hile ni kan mawi kata ka jing pen mong ka baki we ki pen mong ni kan mawi kata ka jing pen ngosi ka baki we ki pen ngosi ni ho ke sintor ka jungi ko ong ngala maap yapi kat ba ka mensim pat de kadang ye kan mawi kita ki jingle lani ki jing pen sosi lani ki pop ka baki we ki le ya ka jing em ka jungi ti ya ka ne ka benta pan inyo ban pet ya ka nuksa kat kum na ka tin ka jong play ka bangila ban shem na ka gospel ka jong yo anes na ka lanong ka ba pra ka khot ka bani kong hadu ka ba khat we na ka gospel ka jong yo anes na ka lanong ka ba pra ka khot ka bani kong hadu ka ba khat we hang tu la ringi puliet ter na duk kalenong ka baningkong at na duk ka dekat ka baningkong hadu ka bakhat we ka tien ka jong blay ka ong kum ni Henry u Jesu ula let no sha ulum ki olim tilas dang step ulawan pat sha ka temple bat upai ba baro ulawan ha u bat haba ula shong ula hika yaki ti kinong tho ba ki pharsi kilawalam ha u ya ka brieu ya ka balakem ha ka baklim bat habai ki labu ya ka hapadeng kila ya ong ha u ko nong hikai lalap ya kani ka brio ha ka jingle hi ba ka dang klim teu moses ula hukum yangi ha ka hukum bandan temau ya ki bakum kita me te me ong kumnu kila ya ong ya kani te ba ki daya tenju ya u ba ki lala ban mudu ya u Henry u Jesu haba ula dem hatbian ula tho dala ka shinria ha ka khandau Henry kat ba ki la dem keli ya u haba ula penyeng la de ula ong haki uta uba klempop apadeng jong pi tu unden them ning kong ya uma haka padru haba ula dem hatbian ula tho haka khandau kite haba ki le yo sngo bat ba ki lai sngo kendu ki la mi no uwe pa uwe ki da sedang nadu ki bakham temen hadu ki bakhadu te la ino marwe u Jesu ba kata ka brio ko badang yeng hapadeng te u Jesu haba ula penyeng la de bat ba yo yano ru Henry tang ya kata ka brio ulo ong haka ko brio nang no kitu kinong mudui jong pha om don bala penrem ya pha ka te kala ya thu om don atrai u Jesu ulo ong te haka ngaru ngam penrem ya pha to khile no bat to wat le opshu kata ka de ke jingma ka jong trai Jesu pat ukelet no ike baro ki ba ka ne ka kanthei kala le ba ka ne ka breu kala le kat kum na ka tin ka jong blai ka bangalayo ban pen puli ha ka ne ka por ba ki ne ki breu mo te dang step ulawan lampat sya ka temple ba ki pai ba baro ki lawan ha u ka tin ka jong blai ka ong te ki nong tho bat ki pharisi ti ki nong tho bat ki pharisi ki lawan lam ya ka ne ka breu ka baki ki la yo kem ba ka de ka breu ka bakelim te la ong ba kat kum ka hukum ka baki la yo no Moses ki ong ba de ban len themau ya kum ki ni ki breu ki bale ya ka ni ka pom de ban len themau ya ki Henry ha baki keli na u Jesu ki wan ban tenju yo trai Jesu ka ka bami na ka shintor ka jong trai Jesu ki dang mon bakin long kum ki na mar baki ni ki pharisi ki long ki ba asap kum bang ju kran na ka por sha ka por ki wan ban tenju ru ya ka do nuot ka jong utrai Jesu Henry utrai Jesu ha ka por ka baki ki wan ban tenju ya u ki ong bangin le kum no ki lawan mudu ya u ba ka ne ka breu ka baki ki wan lam ka de ka breu ka bakelim Henry utrai Jesu ula ong ya ki
uta ubaklem pop apadeng jong pi tu unlen them ningkong ya umau haka uang unu ubaklem le pop na padeng jong pi tu unlen them mau ningkong ya gani kabriu Henry kata ka jingkaren ka jong try Jisu kala pen kendo ya ka do nuot bat ya ka mensim ka jong ki bat kilas dang ban pet uwei hadin uwei na kata ka jaka kata ka de ka nuksa ka babaha na ka benta ka jing im ka jonga bat ka jong ilang baro bangim de ban ka do tang ya ka pop jong ki wei ngim de ban pet tang ya ka jing im jong ki wei namar ba teng ha ka jing long jong ki brium yo I tang ya ka pop ka jong ki wei kat ba ya ka pop ladipan ngim tip ka ka bangi ngile utra Jisu hakani ka por uang da ka kentien ka baparsha ki balan lada unu ubam shim la le pop ka thau kum ta balanu unu ubam shim la le pop tu unlan themau ningkong ya kani ka breu ka bapilap ha padeng ka pop ka baka ka le da philap apning ka pop ka baka ka le tu unlan themau ningkong Henry ka ta ka jing karen ka jong utra Jisu kala pen kendu ya ka do nuot ba ya ka mensim ka jong ki te kim shim la nuot ban le kum ta te ka long ka nuksa ka babhana ka benta jungi teng ki brio habingi lap ki nong tu ki nong them habingi lap ki brio ki basniu I pen shitom benye ki ngi le benye ki habingi lap ki brio ki bale pom ngi ka dokti ki ngi ken phoi ngi ken shesh na ka benta jong ki Henry ngim tepan ba ka jing im ka jong ngi ka de ka ba kum no ngi kalat ya la de hatung ide ki ba biang se hatung ide ki ba hok se hatung ide ki ba khuit se ha ka jing im ka jongi tra Jisu ong kinu ki ba klem pop tu kinen themau ni kong dengi ba ro ki priu om don uwei ru ba hok ba ka tin ko jong le ko om don uwei ru ba hok ka de na kata ka daw ba utra Jisu ula kan tu ki ba ulo ong ki la de ki nuot benen themau ni kong no ba klem pom Henry kata ka jingkaran ka jong tra Jisu kala pen kendu ki bat ki la phet no na kata ka jaga te hadien ba utra Jisu ba ula dem shatebem shapo kendo mo la dem shapo kendo ban ula khmiet la ka khman han daw la yeng nak ta sim la yo isu yanu bat ula ong ya kani kare kon thei ngaru sim la pen rem ya pha to khile no bat wat le pop shu ngaru pen rem ya kata ka pop ka ba pha phale Henry to khile le no bat wat le pop shu kata ka de ka jingma ka ba kalen no ye ki ba la dem kata ka de ka jingma ka ba shisha ka jong pra Jisu ya kani ka brio ka ba kabala sha wan lam hai kini ki pharisi hai kini ki pai ba banin themau na ka banta jong ka ya ka pop ka baka ka le kan mau dan na padeng jungi ha kani ka por dan na padeng jungi kum ki brio ngem la ban bang ha ka jing im ka jungi ngi jorong ki ti ki jungi ban tu ban thiem ngi don ya ka do nut ka jungi ban ka do ti na ka banta ka pop jong ki wei ngi don ki khmat ki jungi ban pet tang ya ka jing bakla jong ki wei ka bayala di ban ngi kelet no le si ki batu ki bathiem ha ka bapau Henry ka jing im ka jungi pan itu ha ka bari ngitu ha ka bari ka ba om dan manu pala bom yo ban yo I Henry uble yo I ya kata ngi ka dokti ki wei ki batu ha ka bapau kat baya ka bari pat ka bangi ngitu om dan manu pala ban yo I kan mau utra Jisu uyo I kita ki baro balai bu utra Jisu ukran ya kani ka kantin uang to ba unu umdan ni ubakhlem le pop unden thamau ni kong ka na ma balai uyo I te ya ka jing im ka jongi iwe pi we baro uyo I ka jing im jokini ki pharisi ba ki de ki pharisi ki ba arsam ba ki de ki brio ki ba arsam te ka long the ka nuksa ka babahana ka banta ka jing im ka jongi yo le se mengi ka dokti ki wei ka ba ka jing im ka jongi pan ka dap tang da ka jing tang da ka pop sudah kadap tang da ka jing im ka papen so si ya ka mon ka jong ble yo le se dan na padang jongi ka bangi tu ha ka bari Henry kan mau uble ubangi ngi shakri uyo I lo la ha ka bari ne ha ka bapa ru uble uyo I yangi ka bangi ngi le te dei na kata kada utra Jisu ru ukran ya kane ka kantin khnang ba ki wei ke snu thu kan ba kim dei ban ka dok ti tang ya ka pop jang ki wei kim dei ban bisha tang ya ki wei ki dei ban bisha shwa ru ya la de kata ka de ka jing ma bi ki pop pat ka bakalet no ki pop ki baladem kumbau Jisu la yo ban ma bi ka ni ka breu ka bakalem kani ka breu ka bakalem kala sha penrem hakmat jong ki breu kala sha penrem hakmat jong ka shnong ka thau kala sha penrem hakmat jong ki bahayin ki bahasem kala sha penrem wat
hadu ka lang ka sa lang hibaro ka we henry utra jisu umap ya ka uang khele ngaru ngam penrem ya pha uang ngam penrem ya pha khele bat wat le pop shu kata ka de ka jing ma ka jong utra jisu bat ka jing kelat no ka jong u ya kita ki pop ki baka ka le iki baladep no ki baka ka la le tekan mau para bengen ken mau para lok ha ka di ka po ka bangi ni le ken mau ngimde ban ka dokti tang ya ka pop ka jung ki wei ngimde ban ka dokti tang ya ka jing le jung ki wei ning ko ngi de ban kan mau cha ya la de ken ka bangi ni le hatu ngi le ya ka bade hatu ngi ngim ju tu ngim ju thim hatu ngi ngim ju le ikita ki pom ka ba ki wei ki le ni de ban yet bat ni de ban wa chwa ya ka jing im ka jung ni te hadien bangi la perkhat bangi so bang ni em ha kalenti ka ba ipen so bhayo blei isa kadokti pat kenya ki wei na tharai na pedeng jongi om dan ru wei ubom le pop ni le iki pop ki jongi bat man ka sngi ru ni pan ma no blei na ka banta ka pop ka bangi ni le te kam dei kenya ngi bangin ngin pet tenge ka jing em joki wei ngin pet ngin kadokti tenge ki wei handrai ka dei ning ko ngi bangin yet shwaya la de bat bangin wa shwaya la de kano kalenti ka bangi niya hatu ka day ni em kalenti ka bapan so bahaya ka mun ka jong blay hatu ka day ni em kalenti ka baladangi karanya ki weiru kanam phai ka la sha ka jing em ka jongi hatu ka day ni em kalenti ka ba ublay uso bahaya yangi te day ni kata pin ka tin ka jong blay ha ka ni ka por ka pen sha yangi ban ka ai ka nuksa ka babaha bat ka baday biang na ka banta jongi bangim day ban ka dokti tang ya ka pop jong ki wei ning ko ngi day ban yet bat ban wa chwa ya la de kata ka day ka jing ma ka jong trai jisu ya ka ni ka briu ka ba pop bat ya ka ni ka briu ka ba kelim bat ka ba le ya ka pom bat kata ka jing ma ru ka day ka jing ma bat ka ba ukalet no iki baro ki bala dep no ki ba ka ni ka briu ka le tingi ngi scam ru bat ngi don ru ka jing karmen ka ba scam ha ka jing im ka jongi ha bengi le iki pop ngi day ban penret la de ban pha sho trai ban pan ma da ka do nu baro bat da ka men sim baro nang bo trai jisu nyo ban ma ini ban kelet no iki baro para brio tingim la shisha bat kelen kata ga de jing shisha para brio ngim la ban kelen la ka long ka kami ki khon la ka long pai ki khon la ka long ki khon shipara ngim la ban kelen ikita ho o chipon ngi la ban ma hanrei habangi kan mau pat ya katungi persangti ban pen kan mau chi pen kan mau ya katu ka baki kile ka baki pen sosi engi pi kan mau ne em ha ka por kunta ba pile yang a kunta ni donti kata katang ba ha ka do nuot ka jungi ni don ya kata katang ba ngama tang ba in saya pet kata ka de ka bami na ka shintor ka jungi hanrei utra jisu judon kata katang ba hisin ba ulama umap da ka do nuot baro bat da ka men sim baro bat udak ai men sim ru bangim dei ban le shu kumba u ai men sim ya kani ka brio khele ngaru ngam pen ram ya phai khele bat wat le pop shu do ong ya kata ka kenten te ka pen hun jurot kan ya kani ka brio ka bale ya kani ka pop ka pen hun jurot ya ka do nuot ya ka men sim ka jongka bat ngange scam ru habakan yeng nak ta bat bakan let na kata ka jaka kan let da ka jing kemen bat da ka do nuot ka balai duit nama si sien mangilayo ya ka jing ma ka men sim jongi ka lai duit bat ka dap da ka jing suk sudah kata ka dei ka ba utra jisu le na ka benta ka ni ka kathai la ni na ka benta ka ni ka brio ka bale ya ka ni ka pom tingiru habangi la pen sosi anu ha ka jing im ka jongi inget scam habangi lapan ma bat habaki lama ka do nut ka jongi ka wara ya ka jing suk ba ka do nut ka jongi ka wan ra ya ka jing kemen bat ka do nut ka jongi ru ka sngo lai luit ha du kata ka sngo ko mingila la ya ka ka bate ka bakhum ya ka do nut ka jongi na tharai na pedeng jong phiru baro phidon ya kata ka jing long phidon ya kata ka jing sngo hadin wa philayo ya ka jing ma nanu re nanu la ka long ne ki kimi ki pa la ka long ki hinmen ki para lok la ka long ni ki bahayi ki basan ni ki para marjan ki para mapa kata ka dei ka jing long ka bangin sngo hadin bangilayo ya ka jing ma kumba ka long ka ni ka brio ka bale ya ka ni ka pop ka balayo ya ka jing ma na utra jisu dikata kin ka dei ka jing ma ka bakalet no ki baladam ka benta ka ba arpan bat ka ba khatu ka bangan yo ban wanra ha ka ni ka por ka dei ka jing ma ka ba wanra ya ka jing so sa shi sin pan ka jing ma ka ba wanra
ya ka jing suk sahi sin pat kumbanga la ong bahadin bagi la yo ya ka jing ma iwan iyo ya ka jing suk ha ka do lut ka jing bat ya ka ni pan ila ban shem na ka gospel ka jing ulokas na ka lenong ka ba ar phulai ka khot ka ba life sa na ka lenong ka ba ar phulai ka khot ka ba life sa ka tin ka jong play ko ong Tiu Jisu la ong kuk pa tuma eki na ba kim tip ke ei ba kile. Tiu Jisu la ong kuk pa tuma eki na ba kim tip ke ei ka ba kile. Di kata ka di ka kentin ka ba utra Jisu ukaren halo jong ka ding pana. Halo jong ka ding pana. Utra Jisu la keren ya ka di ka kentin hakapor ba udon halo jong kading pana namar ba ulaba ekipop ki jongi bad ulama bru ekipop ki jongi kata ka jing map ka bawan ra e ka jing suk sa chi sien pat ka de kata ka jing map ka jong tra Jisu namar ba utip ba kini ki briu ki bale pop kini ki briu ki basa nat na ya u kim don ti ka jing tem ke ei ka baki kile ke ei ka baki kile namar ni kum ki khon ki jong blay namar nge baro lagi don hapadeng ka jinglong rang ba la dingi don hapadeng ka jinglong temen la dangi la don hapadeng ki kerdan ki bapher ken ma para banget ken ma para long hakmat jong blay ni long ki khlong hakmat jong blay ni long ki khlong la dang ong ni long ki khlong na thrai na padeng jong ki baro ki snu thu ba namar baki khlong haba ki la sedang ban yat haba ki la sedang ban par haba ki la sedang ban syang keleng kile ya kai ki penha be ki ter kitan wat ya ka ba men saw kim tete baka dei ka ba men saw kile ya kata namar ba kim tem tingiru ngilong thek kum ki khlong hakmat jong ublei wat ong bangi dei ki bala start ki bala nang ki ni shem phangrut iki baro reken mau hakmat jong ublei lidang long tang ki khlong gidang long tang ki khlong balai bo utra Jisu ong ko pa to ma iki na bakim tip ke ka baki kile na marngim tip te hakatu kapor ka ba ki perta mo ka ba ki perta bansa na phana yo utra Jisu ki perta nam bansa na phana yo utra Jisu na mar bakim tip te ka baki kile kim tip bo utra Jisu de khon cho ublei kiyo i ki kamba ki bo utra Jisu ule kiyo i na kapor kapor bo utra Jisu upen khya ye ki bapang ki bastom utra Jisu ule ki kamba ki bapla na kapor henry kim tipat ba ude phun chung ble te dei na kata kata ngi lo khlung hakmat chung ble kan mau ka e ka jing em ka bangi ni le ki pop ki jungi ka bangi ni le namar bangi pensa na phna yo utra Jisu ni sa na phna yo utra Jisu ngim tip ya ka e ka bangi ni le te dei na kata kata utra Jisu perta lo jong ding phna ko pa to ma be ki na ba kim tip ka e ka ba ki le te dei na kata kata ong ye phi bangi dang long khulung hakmat jong ble namar ba wat e ka jing em ka ba ngin se yo la shai ka sni ru ngim la ban tip wat ya ka jing em ka jing ba se shi sinjam ka kajat ka bangin jam man taru ngim tip ka e ka ban jia ya ka jing em ka jing hendra boleh tu la dep tip lupa kita ke baro boleh la dep tip lupa tete na kata kata ki pop ka bangi ni le ka bangi pen so si yo boleh ka pop ka bangi ni le ka ba om don chu mano bala ban ma hendra habangi pha sho boleh habangi pha sho utra Jisu yo ban ma bad yo ru ban aya ka jing sok se sen phat ha ka jing em ka jing kumba u aya ka ni ka thei ka bakhlem u aya ka jing em ka jing ru ya ka jing sok sa shi sen pan kumba u leu la pan ma halo jong ka ding phna na ka banta jing walangi sa na phna yo utra Jisu da ki pop ka bangi ni le walangi sa na phna yo utra Jisu da ka jing em ka bangi ni le hendrai utra Jisu ma beni ba u aya ka jing sok ini sa shi sen pan ha ka jing em ka jing de kumba ka khin ka jong ublei ka om naki proverb nakalanong ka bakhat rio ka dakhot ka ba arpusan naki proverb nakalanong ka bakhat rio ka dakhot ka ba arpusan ka tin ka jong ublei ka om tumi ni pe ba na nakalanong ka bakhat rio ka dakhot ka ba arpusan ka om don kalenti ka ba imat bet yo ubrio hendre ka bakot jong ka long kilenti ka jinyam
tika ketin ke jong blay ko ong don kalenti hakajing im ko jong ni kibrio namar kumbang ong bangilong ki khlung ma hakamat jong blay ngilong tangkum ki khlung namar ngim tit te kalenti ke jong ni teng teng yo I bakade kalenti ke bangi ngiyat I kum bakade na kabanta jong I kum bakabiang na kabanta jong ni henry ladangi ngim kendet benreu hakapor kababiang henry kadai kalenti ke jong yap kum bakatin ke jong blay ko ong don kalenti ke ba imat bet ubrio te ngidai tang ki brio ngimdai ki belai ngidai tang ki brio henry don kapor ke bangi isngo ku bakatu kalenti ke bangi ni ya katu ke jing im ke bangi ni im kadai bet ke babiang bat kadai bet ke babahaya ni henry ngim tepat ha ke bakut ke jongka kadai kalenti jong ka jing dikatakan kadai kanuksa kababaha ba kanuksa kabadai biang na kabanta ka jing im ka jungi ngidon ya utra jisu bala ban ma biki pop ka jungi ngidon ya utra jisu bala ban kalat iki baladap ya ka jing im ka jungi bat ngidon ru ya utra jisu ba ai ka jing sup ya ka jing im ka jungi habangi lapan ma biki pop ka jungi kat kumbangi ngile nginom kedaw yaki we nginom pet yaki we ban nginom pet han tang ya ka pop ka jungi we Bat ngidon ru yu utra jisu ubama ini dakadon ru baro dakaman sim baro ubom sim labu ya kani kakentin tangba hadin ba ulama ini tra jisu ba ulama ini umma bat kelet mo iki baro bat u airu ya kajin suk hakaman sim kajami te para lok ba yin bat para bangi ba yin hakadi ka foto kani katin ka jongle kandalong kanuksa ka babaha ba kandalong kanuksa ka baday ani bangin le hakajin im jungi kum ki khon ki jongle bangin le hakajin im ka jungi kum ki khon krastan namar hakini kisni ke bamanta kum ki khon krastan bat ki kum ki khon ki jongle kadang kalong ka ba bhai ni bangin le ya ka ban pet so bhai ya kaman ka jongle tika katin ka jongle hakini ka ada don manure manu ki bapan mong ki bapan sosi ya pi bat ada don manure manu ki bale pop ya pi kan mau ni de ban ma da ka do nut baro bat da ka siem baro bat ni de ban ma bat ban kelet no ikita ki baro ngem de ban bu ya kan ka kentin tangba ngem de ban bu ya kan ka kentin tangba ba kan ka kentin tangba ko mangala om ni ka don ke ka basa kut ha ko ka do nut ka siem ka jungi nila ma tangba kani katang ba ka don ke shalendep juni bangin put kalian na ka bentai ki we pat ki ba pen so si ini dari utra jisu uncim la don ya kata kan sia tin ka jong play kolong ka nuksa na ka bentai juni ho ngamla ban ong ban ngamla hiru ban le kat kum utra jisu nomor utra jisu de ukhon jong play te ude ukhon jong play ngi de tang kita ki jing thao ki bakar pangge jong blay kung ba ulah thao na du ba dong pelong ya kani ka ban ya kani ka khindau ya ka baning ba ya ka khindau ndre ngi ulah thao dal ki jong ki kti ba ulah persan sim ngi long tang ki jing thao ki jong blay ndre utra ji su long khun ba marwe jong blay ngimla ban long kum ka jing long ka jong utra ji su henry ka dei pat ni bangin em ka jing em ka ba pen snow ba ya ka mon ka jong blay Hoon, idon ki pop ka bangi le ni pen so si yo balay ha ka jing im ka jing en rainy day pan im ka jing im ka pen so bahay ka man ka jong balay habang ong ta na tharay na pading jong ki baro kisno thu ba ni day ki khon ki jong balay ni day ban im bat ka jing im ka pen so bahay balay ladang ong kong ta nga tharay kisno thu na pading jong ki baro ka kata ka jing im ka bangin pen so si balay ni day ban persyang kanya la di bangin nam don ya kata ka mensim ka ba arsap kumba don kini ki parasi ki bawan ban tenju yo utra jisu ngingim dai ban tenju yo utra jisu pe yo ki ong ba ngan le pop ngan sapan ma le ngan le pop menta shibet ngan sapan ma no blay man ngan le pop biang ngan sapan ma biang no blay kata ka dai ka mensim parasi ka bawan ban tenju yo utra jisu tingi day habangi lale ya kapon ni day ban pan ma bat habo bleu lama yang yu lakala ini bat ni day pat ban im ka jing im ka bo pen snow bhayo blay na kapor sha kapor nim day ban kadau tang ya ka jing talot jong ki we nim day ban kadau tang ya ka pop ko jong ki we henry ning ko ni day ban yet bat ban wa chwa ya la de hang no ni don hakano kalenti ni don hakalenti ban pet so si yo blay ni don hakalenti ban pen so bhayo blay dekata ka dekatin ka jong play ka ba
kabang liyo banyak keren bat pun pusan hakan ka pot ka benta kata ka de ka tin ka jongle ka ba ai ka nuksa ka ba de biang na ka benta ka jing in ka jongi nganget skam uble yo ban ker khule ba ka ka tin ka jongle hakan ka pot bat kan yo ban ai boring bangila ban im bat ban le ya ka mon ka jongle de nganget skam ble yo ban ker khu ya pi baro bat yo ru ban ai boring bangin la ban sempat sa ka wi pat ka benta na ka tin ka jongle na ka benta ka burang ka jongle amen.